India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Chief Minister jong ngi, Shri Conrad Sangma, ka la batai da kata ka jingdonkam ka jingeh kaba ka skul ka ïakynduh kum kane ka por. Te Honorable CM jong ngi u la ong immediately la sanction 1 klur tyngka na ka bynta ban sdang noh ïa ka kam. Bad kiwei kiwei de ki jingïarap na ka liang jong ka sorkar ki la ïa pyrkhat na ka liang jong ka cabinet, kumno ban pyrkhat, ban ai jingïarap kham shuh shuh na ka bynta ka jingdonkam jong kane ka skul. Namar kane ka skul kaba la rim tam, kane ka heritage building. Hooid, ngi sngewthuh ka don ka jingeh ban wanrah biang ïa kajuh ka structure kaba la don ka por kaba rim. Hynrei na ka liang jong ka managing committee, kum my friend ïa i principal, ïa ngi kwah hi biang ban wanrah biang ïa katu kajuh ka old heritage building kaba ngi lah ban thaw thymmai. Haduh mynta ngim pat tip de ïa ka jaka na ka liang jong sorkar, haei ngin pynlong skul pat ïa kine ki khynnah kiba la duh ki jingpule jong ki. Hangne ki ong dang don bun kiwei kiwei de ki building ïa kaba ngi lah ban shift temporary na ka bynta ban pynlong ïa ka skul ha kane kajuh ïa ka campus. Okay, to, khublei shibun.